Kani ke All India Radio Shillong ka khuboran pulia phiri meri nong ti walang. Kiman ki bukong san jong ka khubor mata ka stem. Snokhiao Menteri Rangba ka Meghalaya halor ka jingbun jingi khilung di bakhlat ha kani ka jilla kular ban shim bun kilat kilanti man sumar bhai kilom kami ki barmet. Ka sarkar jilla kan penbiangi ki jingdawa ki bukong san kum ka jingsiu tulop bat ki wei ong Menteri Rangba ka Meghalaya ukon rat ki sangma. Kajing nyawi ki vote hak election ha Bihar bat ki election siteng samoy kanlong mentakasngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba ka Meghalaya konat ki sangma ula penpau ka jing sngokhya ka bajur halor ka jingbun jigi khallum ki bayap ha ka jilla na ki daw ki pher. Ukan rat ulah kran ni kani kum ka jingjubab ya ka mat balawan ra do MLA ka Mausun Ram uba HM Shangplang ha ka ying darbar thawan min gasngi. Usang mau la batai benya baki dan palat khatlai hajar ngot ki khilum ki bahapo ka shisnem ki bila yap ha ka jala hakini ki sansnem ki bila dam. Usang mau la pentebru ba ka Asian Development Bank kala kubur ban kershan lais pa sanpho klur tingka ban penklan ya ka kot ka khia ha ka ni ka jala. Menteri Rangba ha ka jingpen shai ya ka program bala tip kerteng kum ka Meghalaya Oriented Transformation in Health, Nutrition, Education and Rural Development mother ula ong ba da ka penang kami ki jing start jong ka juk menta ka sarkar kala prasang man bo dak ya ki kinthai ki ba armet ki long kami ki ba sitom ha ka pun ka kha ha ka leng jela ba ka sarkar kan khmi nya ya ki doktor ki ba sumare ki ya ka tarik bala khmi linti ban khai khilung bat ki wei Menteri Rangba ka Meghalaya konat ki sangma nin ka singi ula pentikna ba ka sarkar jela ka long bala IT lot ban penbiang ya ki jingdawa ki ba kongsan kum ka jingsiu tulom ki pension bat ki jingkashan pisa na ka benta ki school. Haba jubab ya ka jingbo jingkli jong MLA ka Maulai constituency uba PT South me halor ka jinghiran pisa ka sarkar jela usang maula ong ba ka sarkar ka penyat daga jingsian ni ka pisa hakini ki por ki bakhim bat ha ka joko por ka wat ya barok kilat kilinti ban penbiang ya ka yok ka kot khanang ban thot ka trei ka kta. Meghalaya ka seng Congress ka badan hakaliang persya kala penkre ban wanra da ka mat jingatai ba kamdan jing shania ashu lani ka no confidence motion persya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance melalam khamat da ka seng NPP. Haba pentip ka ni menhin ka singi unong ilam kaliang persya Dr. Mukul Sangma uloong ba ka jing wanra ya kani ka mat banyatai ha kani ka dorbar senrai ha ka yen dorbar thawan kadai namar ba kani ka sarkar ka basin sharmenta kam la shuan penya ya ka trei ka kta habaro kiliang kham tam banyadai ka jilla Dr. Mukul Sangma uong ba ka sham ha ulampang ka yen dorbar ba un sha ni em ban penlong no ka jingatai halor kani ka motion ni unbu ha ka wei pat ka singi Kajing nyawi ki vote ha ka bai de ba ka jingjet nong mi khima thamai sha ka ying darbar thawan jong ka Bihar kan nong muntakasni ya ka jing thap vote na ka banta arspa south likely ki shuki ha ka ying darbar thawan jong ka Bihar la penlong ha ki lai banta kata ha ka arbu pratri risau ka lai tarik bat new tarik unai wieng hajar arbho ha ka joko por kala dan ro jing thap vote ban jet ya unong mi khima thamai sha ka ying darbar thawan lok sabha na Valmiki Nagar ha ka election sitting samai ba ka jing nyawi ki vote kan long hi muntakasni ka election commission kala bu san pusan tali ki jaka ban nyawi ki vote ha live pratali ki district ba la pen klang ro ya ka jing apa hara ha keleng ban penlong ya ka jing nyaw vote ka payat ben ha Manipur la pensmai yau MLA bathamai jong ka Kakching Assembly constituency umayang lambam Rameshwar Singh ha ka yin rabar thawan jong ka jila min ka singi la penyat ya ka jingbam smai jong te udkhot ubathamai da ulampang jong ka yin rabar thawan ka Manipur uwai Khemchan hausnem arhajar khanyo la jit ya uwai Surchandra jong ka seng Congress kumu MLA ka Kakching Assembly constituency wala kata Rameshwar ubala yakhun na ka tiket BJP ula lek ujo rahmat ka Manipur High Court ka ying bishar kala pendam no e ka jing shaje jong wai Surchandra kumu MLA bala ithu ya Rameshwar kumu MLA bathamai jong ka Kakching Assembly constituency kibale don lang ha ka jing bam samai jong Rameshwar Singh hinin ka singi ki kinthop yo Menteri Rangba N Biren Singh bat ki he sarkar kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong
Laitli ke jingblin bangi baru ngide ban buat perking banyada bat ban lait na ke jingpang COVID-19 bat kita kilong. Dengma se jingdak mat bat kumut penjengai iwai na iwai pan habai dan lang haju. Sait bahaya ke kiti bat betah bahaya ke kemat bat le kita bunsin. 2 minit relang bani le persya ya ke jingpang COVID-19. Kanigiri ka All India Radio Shillong ka bawan lam shapiye ka kubor. Hat Nagaland lapan klang bahaya ka jing apahara ha ka bayday ba ka jing nyawi ki vote na ka banta ka jing jit nong mikimat thamay ha ki election shiteng samoy ha 14 Southern Angami 1 but 60 Pungro ki Phere Assembly Constituency. Ka jing nyawi ki vote kan sedang menta ka step ha ka puar prabaji. Chief Electoral Officer CEO jong ka Nagaland Abhijit Sinha ong bala penbet ya ka jing apahara ka balong laistap ha ki jaka nyaw vote baro. Nalor kata labu ru ya ki kendon trekam ki bakerpang banyada na ka jing sapriang jong ka klam COVID-19. Laban pengkenau biang hangni ba ka jing tap vote ha baro artli ki constituency la penlong ha ka laitrik unai wing bar ha ka nyaw trek unai wing la haban penlong biang ka jing tap vote ka ba arsian ha artli ki polling station. Da ka jing sngus ir ba ka jing sngokhia halor ka jing sinjor jong ka jing kieng ha umyam kinong mikhmat jong ka sinjok kirang ba ashnong ka than umroi umyam kila kerpat ya ka sorkar jela bantre de ka jingkit khia bat le ka badan kam kirki ha ka bai de bat ka jing kieng bat ka dam ha umyam ka sinjok la pen paw ka jing sngo diaw ka bakraw halor ka jing le kuman jong ka sorkar jela ba kala kerpat jor ban shim khia ya ka jing long ka ba isang sot bat shongs ir jong ka jing kieng ha umyam. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi menen kasi ula kentu ya baru ki pat kari ban rakhil ekmen ya ke Diwali minta usnem da ki tiar kitar ki bapenmi nari lejong. Menteri Rang Bado ong bakade ke kamram jong baro banyele ekmen Diwali minta usnem tang da ki tiar ki balapenmi na kari lejong. Ka senjuk ki wahe chnong jawai jong ka West Jainti Hills District menen kasngi kala yeng persya ek jing penkendria no ya ke PWD Roads North Division jawai sha shangpung. Presiden jong ka senjuk ki wahe chnong uma alan nyang tiu ong bakar rai jong ka sarkar ban penkendria ya ka office trekam PWD North Division na jawai sha shangpung kalong ka bam don nong rim AA namar baki kam ki jambaro ki bakate ka office ka khmi ki long ki bayat bet jai renti. Namar kata ki labu ek jing pada khamat ka sarkar bahkan sange no ya kate ka jingpin kan ria jakatre UMLA jo ka Jawai constituency uma wailat miki shila ula penshai ba ka jingpin kan ria ya ka PWD North sha shangpung kanam kata AA ki pat ba ka Jawai namar ba ki ba bon ne ki jingtre jo ka PWD Roads North ki dei ki ba ya hab bar ka shangpung bat muka ya constituency ban kampen sok iki kam ki be dei ba ki te ki constituency ka sarkar kala shimi ka rai ban pen kandria no ka office trekam na Jawai sha shangpung ha Meghalaya la yo jingtip ba ila don sa iwe I nongpang COVID-19 I bala khlat no nen kasngi ha West Garo Hills District ka bala pen ki we ka jingyap brio na ka khlam ha kani ka jela sha ka khandai pusamut menta Director jong ka Health Services upan tip baki don arpu prangut ki brio ki badang shiyo atmayo kanyang jingpang nen kasngi ki don ka jingdan jong ki brio ki badang dan yo kanyang jingpang ha kani ka jela ki long 6000 arpu saungun Menen kasi lai punyungut ki wepat ki layo e ka jingkot ka bala pen ki we ki bayo jingkot na ka COVID-19 ha Meghalaya sha ka khanda hajar shispa khat arngot ha Assam ka tanar puli puthi jong ka sarkar jela kala pli ka jing penung kerteng ha ka adhar na ka benta nyau phau lak mut AA ki khana school ki ba hapdeng gerta nrio hadu khat prasnim Kindan hado hundriw hajar shispa life liki school hakaleng ke jela ki ban syakan thop na kamenta ka te ke jingthu jong ka sarkar Assam baro ki deputy commissioner bat ki principal secretary jong hundriw ki district ki la last time ke jingpun nong kerteng ha ka adhar hala ki jong ki district bala khamilen ti ba ansalaman pendep ya ka te ka kam ha ulber ar hajar ar phuwe katu gani ka khubor kala kun bakalawan shwi na ka All India Radio Shillong Sombhaban apan mata se ka program ka banbon.